Mynta ngin ïa khmih ïa ka khubor kaba tyngeh bad kaba dei ka jingdawa na u Rangbah Shnong ka Mawryngkneng ban pynkylla lut ïa ki pulit kiba don ha Mawryngkneng Police Station. Ka jingdawa ka wan hadien ka jingïakulmar ba la jia dang shen ha kaba ki pulit ki la pyndonkam ïa ka bor lathi charge bad tear gas ban pyllait lynti ïa ki trok kit mar. U Rangbah Shnong u Peter Lawai u la dawa ïa ka sorkar ban weng kam lut ïa baroh ki pulit kiba don ha Mawryngkneng Police Station namar ka jingshah kynnoh ba ki la pyndonkam bakla ïa ka bor. Ka Dorbar Shnong ka la kynnoh ïa ki pulit ki la leh palat ïa ki nongïakhih ka MCTODA bad wat ïa ki paidbah kiba lui lui kiba don hajan ka jingjia. Ka jingthmu jong ka jingdawa ka long ban pynurlong ba ki pulit kiba shah thung thymmai kin dei kiba don ka jingkitkhlieh bad kiba lah ban shaniah ban ïada ïa ki paidbah, ym ban pynkulmar. Ka Mawryngkneng ka dang ïai long ka jaka kaba khuslai halor ka jinglong jingman ka aiñ. Ka jingdawa u Rangbah Shnong ka dei ka jingkyntu kaba kongsan ïa ka tnat pulit bad ki sorkar ban shim khia noh khlem pep. Ka jingshah ban beiñ haba dei bad kane ka dor bai kit bai bah kaba kine ki cement factory kiba wan ban seng ïa kine ki karkhana hangne hapoh ka jylla jong ngi, hangtei hapoh Lumshnong, elaka Narpuh. Te ngi i sha ka la don shibun ka jingban beiñ haba dei bad kane ka dor bai kit bai bah ïa kane ka kali jong kine ki trai ri trai muluk jong ngi. Te ngi i ba ka donkam shisha na ka liang jong kine ki association ba kin long kiba itylli, ba kin dawa sha ki bor sorkar bad ka company ba ka dei ban don ïa ka rate kaba thikna haba dei bad ka kit ka bah, khnang ba kine ki trai ri trai muluk kiba don ki kali jong ki, kiba seng ki kam ki jam, lehse ki samla khlem kam khlem jam ruh kan long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu. Te ngi i ba lada kane ka association lane kine ki trok bad ki trai trok hapoh ka jylla jong ngi, lehse lada ma ki kim don ïa ka kamai kaba biang ne ka trei ka ktah kaba la ka sngi kaba biang, te ka jingïap thngan kam long tang ki trai kali ne ki driver kali, hynrei kan long ïa baroh kine ki briew kiba don hangne shilynter jong kine ki National Highway kiba hapoh ka jylla jong ngi. Namar ki im ja, ki ïoh ja dei lyngba ka jingdon jong kine ki trok. Te ngi i ba kine ki trok kiba dei ki trai ri trai muluk ki ïeng ban thied, ki ïeng ban bam bad kumta ter ter. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ba na ka liang jong ngi ki shnong ngi ai kane ka jingkyrshan ban ngi i ba kane ka dei ka bynta ym shuh tang jong ki, hynrei ka ktah lang salonsar ïa baroh ka nongsawlang. Te hadien ba don katu ka jingïakhih ka jong ki, hynrei kaba sngewsih ka long ba ka don ka jingleh tam na ka liang jong ki bor pulit kaba kim kheiñkor shuh ïa ka bor shnong, ïa ka dorbar shnong, haba ki rung ki mih hapoh shnong. Ha ka jingshisha lada don kano kano ka kam kaba ki dei ban rung hapoh shnong, haba ki don kano kynhun kiba don ïa ki program ka jingïakhih, ba ha katu ka por kine ki nongïalam jong ka MCTODA ki la ïathuh ïa ki pulit ba ngi la ïoh ïa ka jingbit na ka dorbar shnong. Jingshisha kim dei ban ktah kti, jingshisha ïa kata ka hok longtrai jong ki nongshong shnong hapoh ka ri synshar paidbah. Te sa kawei ruh kaba kham pyndom shuh shuh ïa ngi ki nongïalam shnong ka long ba ki pulit ha katu ka por haba ki kylli ki nongïalam, ki ong ba mano ba ai jingbit ïa phi, haba ki nongïalam jong ka MCTODA ki ong ba la ai jingbit na u sordar shnong. Hynrei ki buh pynban ka jingkylli ïa u sordar shnong, kumno u sordar shnong u lah ban ai jingbit? Lada u kpa um don hok shuh ha ïing ïa ki khun ki kti, te un don hok haei? Kata dei jingkylli nga sngew ban buh sha kine ki bor synshar district, kumjuh sha ka police department. Lada u kpa um don hok ha ïing ha sem, te haei pat un don hok? Te kum kata ka jingkylli nga sngew ban ong ka dei ka jingkylli kaba ka imlang sahlang da lei lei rukom lah ban pdiang. Te halor kata ka nongrim na ka liang jong ngi mynne bad ha kine ki sngi kiba la dep, ngi la dep ban submit ïa ka jingthoh sha i DGP kumjuh sha u Home Minister, Bah Prestone Tynsong, ba la donkam kyrkieh ban reshuffle, te ban weng noh ïa kine ki pulit kiba don hapoh shnong Mawryngkneng. Namar kim shym la lah ban ai ka service katkum ka jingangnud jong ki paidbah hapoh ka shnong ka thaw. Kata kaba ngi la dawa na ka sorkar. Baroh khoit ngi la dawa ban leh reshuffle, khnang ba ngin kwah ban change ka system. Namar lada ngi reshuffle tang uwei ar ngut kan sah hi kumjuh. Te ngi kwah hi ba la kumno kumno, ïa kaba mynta ngi kwah ban don ki pulit kiba don ka jingtreilang hapoh shnong poh thaw, ki ban peit ïa ka ïap ka im, ïa ka shongsuk shongsngaiñ jong ki nongshong shnong, ban teh lakam ïa ka jingjyllei jong ka jingdie kiad be-aiñ, ban teh lakam ïa ka jingjyllei jong ka drugs, ban teh lakam ïa ka jingjyllei jong ka tuh ka them, ki ban stet ban ai ka service sha u paidbah ha kano ka por ba u donkam, ha kano ki jingeh ki jingjynjar ba ki nongshong shnong ki kynduh. Kata kaba ngi donkam hapoh ka shnong ka thaw jong ngi. Ngi kwah ban don kum kata ka jingshet ka jingpeit, ka patrolling ïa ki shnong ki thaw, ne ka jingpeit ngor, ne ka ban long ban stet ban attend ïa kano kano kaba ki paidbah ki phone, lehse ka lah ban jia ka accident ne ka lah ban jia ha kino ki bynta. Te ngi i ba kum kata ka service ngim ïoh kum ki nongshong shnong kaba ki donkam ïa kano ka jingïarap. Ngin ïai ai jingtip shuh shuh hadien kane. Sngewbha ban like, share bad subscribe ïa ka channel jong ngi na ka bynta ki khubor ba janai. Khublei shibun.